Watla kathan Byrnihat Riboy district kabadai ru kawai ni kijaka babon bhagi kharkhana kalayo nam kum kawai ni kijaka bajabo tam hakri India Henry ka Sorkar minta ka Khohreh ban penkala ya ka jaka bat ki khlaw rben jong katanat soil and water conservation kabadan ru ya kawai ni kijaka jinkai bapau bat rim shaphang kamaryang bala tip kum ka Conservation of Training Institute CTI but kum juru ka jaka jong katanan agriculture and farmers welfare shaka jaka jong ki kharkhana ni ke industrial estate kum bala yo lum jingtem da unong thok hubor o maupor ka Sorkar Meghalaya kan penkala ya ka jaka bahe kumba shispa lai pusau akar banlong kum kawai ni ki jaka ban penmi ya ki kharkhana ki thymmai bakenthop shispa nyau akar kabadai ke jaka jong katanat soil and water conservation bat arp nyau akar jong katanat karep karyang bat ya kitay ki jaka on shimti da ke invest Meghalaya authority IMA kabala mi bujili ya ka single window agency kabala seng house nam ka kandai spa kandai pusan namar ya ka baiting ka kabahe an penbet da ka IMA da yo jing tip ru ba ka Sorkar minta ka Khohreh banwat bujli ya ka jaka ban thau thymmai ya ka Conservation of Training Institute sha Mawkhanu ha ka East Khasi Hills bat ban penken ria no ya ki nong tre ka CTI bat kum juru ya ka office rekam na ka tei ka jaka kabayeng menta bat pan penkloy kat bala ya ka kam la ru ban kedau hang ni ba ka CTI kabadan ha Byrnihat kadai ka wei ni ki jaka aji kai kabala rembha bat kabapau ha ka than shatai la mingi ha ka ba ki samla ki ba pendap ya ki jihi kai ha ka bayadei bat ka maryang ki ding ki siet ki khlaw ki batam na ki wei ki jelaru ki wan ban shahikai ha ka tai ka jaka bat ka don ru ya ka shlem aji kai ka CTI secondary school Henry ka jingtmu jong ka Sorkar ban penkala kum ka jaka ki kharkhana kan long ka jingta ka bakraw ya ka mei maryang namar ya ki khlaw rben jong ka tai ka jaka on penkala shaki kharkhana kum bala bo thong da ka Sorkar ban kentiu ya ka yo ka kot ka jela